paralok, shuwa ba phin jam sha ka khana, nga kwah ban ong ryngkat ka biria ba kiba peit ki bun, kiba like ruh bun, tang ba kiba subscribe pat kim don. Ngam tip balei, na ka daw aïu, pat jia aïu ba phim subscribe ïa ka channel. Te subscribe noh mynta wut wut, nang ba ngan ïathuh ïa ka khana. Phi la dep, te ale mynta ngin sdang noh ban sngap ïa ka khana. Ka Kengnap ka dap da ka jinglyngngoh ban shem ba ki mrad baroh kat kiba ka ïakynduh ki khublei don akor ïa ka. Wa i mei hep, u ong u Mendngim uba rieh tngen ha trai uwei u dieng sning. Phi wan kai mo, khublei. Phi shait phi khlaiñ em? Kaw hait, kaw hait, u Myrsiang u pynmih sur. Ïeng paralok, ngin ïanguh ïa ka syiem bad ngin ïa khublei ïa i mei San. Khublei, kaw hait, kaw hait, wat ka tyngab kaba sniew ryndang tam na ki para sim baroh. Ka ang ïa la ka shyntur bad ka rwai kumne. Dang step phyrngap um jer rupa ha u phlang jyrngam ka hap. Kumno ngan lah para samla jar jar ban shong khlem khih pisa. Haba ka mon ka dap, yn nai pynheh, yn nai pynroh, la shang sawdong pyrthei. La ïong ka kup, la ïong ka doh, ak ak ngan pyrwa lei. Hapdeng kata ka kper, don kawei ka lympung shad. Ha ka por ba ka Tiew Mihpli bad ka Kengnap ki poi ha lympung shad, ki ïohi ïa u kui ba u padiah shongshit katba u brai u tem ksing bad u dkhan u shad masti. Ka Rabit bad ka Skei ki ïa shad kynthei bad u Tngaw pat u nang sam kiad shiklat shiklat ïa uwei pa uwei u mrad shynrang bad shisien kjit pat ïa uwei pa uwei u sim kpa. Ki sim baroh ki ïa rwai sngewtynnat katba ki pdiang sngewbha ïa ka Tiew Mihpli bad ïa ka Kengnap hapdeng jong ki. Ngam pat ju ïohi mynno mynno kum kine ki jingphylla ha snieh pyrthei, ka Kengnap ka ong ha ka Tiew Mihpli katba ki ïa leit phai sha ïing u Mali Sordar. Ka jaka ha kaba u Sing u ïalehkai bad u Khun Langbrot, u Khla u ïalympat sngewbha bad u Sir, u Mynthna u ïakura biria bad u Hati, bad u Pukni u hikai her ïa ki khun syiar. Ka dei ban long da shisha ka bneng ha ka pyrthei. Hynrei la katta ruh nga kaba la ïohi ïa ki jingphylla kiba khraw tam ha kane ka pyrthei, nga ngeit ba kane ka kper ki 30 mrad ki 30 sim ka donkam sa lai tylli kiei kiei kiban pynjanai ïa ka. Kita ki long u Moina, ka Natsur Thiang bad ka Umkihun. U Boiragi uba sumar ïa ka kper ha kawei ka jaka kaba shi taïew lynti nangne, u tip haei kine ki don. Kam long kaba suk ban ïoh ïa ki, namar don bun ki jingeh kiba khang ïa u briew ban leit hajan jong ki. Pynban ngam artatien ba ym don mano mano pat ha kane ka pyrthei kiban kham don hok ban ïoh ïa kitei ki jingthaw kiba phylla, lait tang ma phi bad ki hynmen jong phi. Ki kin pynjanai ïa ka jingitynnat jong kane ka kper ki 30 mrad ki 30 sim. Khublei, ka ong kane ka Kengnap. Ha kata ka janmiet ka Tiew Mihpli ka ïathuh lut ha la ki hynmen ïa kaei kaba ka Kengnap ka ong. Baroh lai ngut ki ïakut lang ba la ka long kumno kumno kin ïa leit wad ïa u Moina, ïa ka Natsur Thiang bad ïa ka Umkihun. Bad kin ym hun ban shong thait tad haduh ba kin da ïoh ïa ki. Dang step ha kawei pat ka sngi u Poi Pynhun u mih na ïing halor uwei u kulai ba la pynkhreh u Mali Sordar. Ynda u la khublei ïa la ki para bad ïa u Mali Sordar bad ka tnga jong u, u pynher bran ïa la u kulai shaphang mihngi baroh shisngi shisngi. Ynda miet u thiah ha trai ka dieng kaba ïar ki tnat bad kaba bun ki sla. Dang step u bam da ka kait bad ki soh khlaw kiba don byllai hapoh khlaw. Hadien kata u kiew halor u kulai bad u pynhiar biang ïa u shaphang mihngi. Ha ka sngi kaba hynñiew u poi ha kper u Boiragi. Kane ka kper ka don harud kawei ka riat bad ka them kaba jylliew shibun. U Boiragi ha kata ka por u ïeng harud ka khyrdop na kaba dei ban rung shapoh ka kper jong u. Shano phin leit kumne ko khun syiem? U Boiragi u kylli ïa u Poi Pynhun. Wat da kren beiñ seh parat kumta, u jubab u Poi Pynhun. Ngam dei te u khun syiem. Wat la shisha ka mynsiem jong nga ka thrang ban ïoh ïa kita kiba ki khun syiem hi ki wad. Nga tip ïa ei phi wad, u phai ktien u Boiragi. Bad namar ba dei tang ki khun syiem kiba ju wad ïa kita kiba phi ruh mynta phi wad, nga khot ïa phi u khun syiem. Hynrei wat sngew ei ei lada nga kum kren ïa kaba phim sngewbha. Nga kren kumne namar nga kwah ba phin tip ba dei ma nga uba ri ba da ïa u Moina, ïa ka Natsur Thiang bad ïa ka Umkihun. Phi wan wad ïa kine, ym dei? U Poi Pynhun u shu peit lyngngoh dheng sha u Boiragi bad hadien katto katne khyllipmat u ong, Parat, lada phi dei shisha u nongap u nongsumar ïa u Moina, ïa ka Natsur Thiang bad ïa ka Umkihun, nga kyrpad ba phin sngewbha ban ïathuh ïa nga kumno nga lah ban ïoh ïa ki. U Boiragi u sngewbha shibun eh ban shem ba u Poi Pynhun u long uba don akor. Hynrei namar ba u tip ba kam long kaba lah ïa u shynrang briew ban ïoh ïa u Moina, ïa ka Natsur Thiang bad ïa ka Umkihun, u ïaleh katba lah ban khang ïa u ban leit wad ïa ki. Kine ki im hangtei ha sahit bneng, u ong. Ym pat ju don uno uno u briew uba ïohi ïa ki, bad yn ym don ruh uno uno u shynrang briew uba lah ban poi sha ka jaka ba ki shong. Balei phin shu phah ei ïa la ka jingim kha ma kha, tang na ka bynta kiei kiei kiba phylla kiba phin ym lah ban ïoh ha ki sngi ka jingim jong phi? Ngeit ïa ki ktien jong nga, u tymmen briew uba da tip bad sngewthuh ïa kaei kaba u kren. Khublei shibun parat ïa ka jingsneng bad jingpyni jong phi kiba kordor shibun bad kiba nga kheiñ kor ruh shikatdei eh. Hynrei nga la kut jingmut ban ym leit phai sha la ïing katba ngam pat ïoh ïa u Moina, ïa ka Natsur Thiang bad ïa ka Umkihun. Nga lah kaba duh ïa la ka jingim lymda nga ïoh ïa kine ki jingthaw kiba phylla. Wei phi la kut jingmut shisha triang kumta te, ngam dei shuh keiñ ban ong da kumwei pat. Lada ka nusip jong phi ka heh bad kan ïarap ïa phi ban jop ïa ki jingeh ba phi lah ban ïakynduh ha ka lynti jong phi sha sahit bneng, nga u briew ngan lah ong aïu pat. Loit ïa kato ka sopti ba phi phong bad ale shong halor une u maw, phi tip u Moina, ka Natsur Thiang bad ka Umkihun ki dei kiei. U Poi Pynhun um tip, hynrei u jubab pat kum uba tip. U da ong, nga ngeit ba ki dei shipara ka khun syiem kiba shong ha sahit bneng. U loit ïa la ka sopti bad khlem don jingtieng u shong halor u maw. U Boiragi u mareh khui bad u kynjat jubor justi ïa uta u maw phak. Beit beit uta u maw u kiew sha sahit bneng bad u ngam jak shapoh ki lyoh. Mar kumta ka leilieh kaba lep, u pyrthat u tied taiñ bad u jumai u khynñiuh ñiat ñiat. Bad ka jingsawa kaba mih na kata ka jingkhih win ka bneng bad ka khyndew ka pynkhynñiuh ïa ki mrad bad ki sim baroh kiba don sawdong ka kper u Boiragi. Nangta uta u maw ryngkat bad u Poi Pynhun ki wan hiar pat arsut na sahit bneng. U Poi Pynhun u hap sha ka them kaba jylliew bad u ïap. Bad uta u maw pat u wan hiar biang sha ka kper u Boiragi bad u neh den ha ka jaka kaba u ju don.